Ka jingjur jong u slap ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep ka la wanrah ïa ka jingshlei um kaba jur ha ka jylla Arunachal Pradesh, ha kaba hynne ka step ka Saint Thomas Catholic Church Parsi Parlo, Kurang Kumey District, Arunachal Pradesh, ka la shah tap lut da ka um, ha kaba ki jingdon jingem baroh khoit ki la shah rong lut, kynthup ruh ïa ki khiew syntiew bad ki jingdonkam kiba ka parish ka don. Ym tang kata, ki skul ki la shah tap lut ha ka um bad baroh ki jaka ïalehkai kiba kane ka parish ka don ki la shah pynjulor lut. Na ka liang jong u Phadar uba trei ha kane ka parish ka Saint Thomas Catholic Church Parsi, u Father Lawrence Wanniang, ha ka jingïakren bad u nongthoh khubor u la batai ba ka dei hynne ka step da ka jingjur jong u slap ka um ka la wan tyllep bad tap ïa ki jingdon jingem jong ka parish, kumjuh ruh ïa ki skul bad baroh kiba ka parish ka don, ha kaba kim shym la ïoh shuh ban leh ei ei ne ban weng ïa ki tiar ki tar kiba ma ki ki pyndonkam man ka sngi. Ka jingjur jong u slap ha kine ki khyndiat sngi ka la ktah haduh katta katta. See, this is our Parsi Parlo. The water has completely come inside. It's completely gone. Everything, the water is already inside. See, there's the rock here. The house is gone. Parsi Parlo, this is the Parsi Parlo parish. The whole parish church is under the water.